berji bakli. Ha padang ka jing bitar ki pat ba halor ka jing bambiang ki skul menteri ketenat puli putih urakam sangma ula Kynnoh ya ki Sorkar Barim halor ka jing kunswet de ki postnam ula ong ba ka Sorkar MDA kala penbha ya ki skul hapo ka education mission kad bala sakhi ba ka wat ka beningkong bat ka wat ka balai ba ka don ka jingkiu bat ka wat ka basau kadang ap ya ki jing bay tingka usang ma ula penbenaru ba on sedang ya ka Shillong Government Engineering College haswa unailar da ka jingyo jingbit na ka AICTE. Shu on sedang ya ka Captain Williamson Sangma State University mentau senam ha Shillong campus. Construction we have completed up to phase 3. Now another phase 4 it just started. We will be calling for tendering at the earliest when we get a administrative approval from the finance department. So we are awaiting for the sanction. Another 150, 120 newly buildings will be constructed again for the government LP school. So no, all the problem is arise because of weather, because of disaster happens at any time. So that's problem. Ka Sinjuk North Eastern Hills University students